Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kementeri jong katanat kekot kekhia kesolkar jela ke Dr. Mezel Amperin Lingdo mentaka sengi ke henyo trik unok para arjar arpulai kalalej ban hiar jurip ya ke civil hospital mau kerwat haringkat ke jingadon lang ubak Renington Lingdo tongkhar MLA ke mau kerwat constituency kekong Amperin Lingdo hadin ke jing jurip ya ke jaka ajing sumar habaya keren matkilat pathai kubor kala penpau ya ke jing kemen ke bakrau ban yoi ba wat hapo shipho bena ya ke jing pli jongka bat hakapor ke balingkot kini ke hospital kalala ban ai ke jing syakri ke biang bat pura syaki paj ba nong song snong jong kini ke dong ka than ha ke ju ko por ke kong Amperin kala ai ru ke jing ero ba hapo ke jing elam jong Dr. W Sutenga medical superintendent lala shisha ban yoi ke jing kelas stat hapo kini ke hospital da ban nyoru ba ke civil hospital mau kerwan kala dai ke model hospital model hospital nget yang ah hapring kijing di babun kat kami kijing bertelah ban ngin yelek kat malang ngin yarap doktor banwanra ya katakan ka waste management kababiang nama bagi di dawai di mesin di bawah di bahapan ban dispose ne ban bread aku kababiang kataru kadang kepada kamang ni tukre buat ya ke blood bank kepada kamang ni kalau one amshu ki doktor one lamshu ki doktor ki bagi specialist pi don pokma di hospital pi don i doktor i bastat ma i bagi surgeon dang kena i doktor rei la le haki shipok nai ngai la le kandai spak tadi ki surgeries ki bagi atau pitip mau pergi lokal senang jok Southwest by ini surgeon di ada lagi surgeries di ngidon kam ruban pet pa kita ki doktor ki bedon kam ban lam lo nubut anesthesis bedon kam ba kapor balik ya kata surgery mo nadola syai pin sadon ki big surgery sa kanila hospital kamut mangun sadon ka CS abak hakon bat penjenjar ikme patla pan poi sha kecinduk cukup bensin lada don kam cesarean section kinle no ik cesarean section salne bat nga ai kuble ye kini paro kita ki maulnai jong kajak penri bijungi ki bawan ban 3 months ngobhan na do kadot not ban pentiu ya ka ya ka di hospital pila dai lupa ke model hospital ngam dai expert nga UI ngampat UI hospital kum kane ngalale kan kum ki cakap ngatarai stop ko ke hospital ke mga UI ke balik pa ka ba ngadahun kata ka ke Jinjal district hospital that is also doing very well mentangin moromot no ya ke civil hospital Shalom civil hospital Tura bat ye ki hospitals ha ka ba UI ke don ke potential ngadang sudah puan napo ngadang sudah puan nang stone but hakalentiyan ko jong nga man IP the certificate kan di hospital you doing very well rekendong ya kan di hospital ai bukan long ke jing ai jing shai yakin nong jong jong ke Southwest kasih ngayo ban sya ke Southwest Kasih Hills district hakaba ngayo pangan one week dalam jong hikmat ya ka jing pentray kam ya ka district hospital civil hospital mau kurwan kini ki doktor ki latrei bor ba shisha hakane ka hospital but hapdeng ka shipho punai PUE ba kane ka hospital kamai kala dei shisha kata ka jaka ai suman ka bapura ka bapaka da ka tagi nong sok nong jong ka Southwest Kasih Hills deban ai burom ye Dr. Sutenga deban ai burom ye sister Karbi ya kajingla kajongki ban hapo ipor ibalingkon ban pentrei kam ya kani ke hospital kani ha kajing pet jonga ngalalet ki hospital ki pun pa ha kasti ban ngadei ban I certification as a model hospital ya kani ke jaka ni mapi ki nong song jong kani ka Thai West Southwest Kasih Hills one shakman ban shim ya kani ka kabu kabalawan lam dai doktor but EMS jongi i
superintendent of nursing jong ni ha kani ga jaka ai suman ngalayo ru ban shim ya ka review kandit but i DMHO i Dr. Latang ingeru ide ibe leader ibala i ha ka jinglong doctor ka jong i ha ka jinglong administrator ka jong i ilala by in supervise ya kiniki sub centers ki PHCs ki CHCs ki bedon saudong jong pi hang ni po Southwest Khasi Hills ka sarkar kalayo iba las ngodei menta banra daki sub centers lani kita ki health and wellness centers syakita ki jaka ki ba omla ban poi da ka jingsuk ne da ka kali kung mga yui mga hagatu ka kaipot bala sabbit da DMHO nyaw po kundai tali kishnong kibaha kani ka Southwest Khasi Hills jinjar ban poi jinjar ban kendo jinjar ban ra ya ka jong kani ka medical outreach jong ka jala ka jongi menta kasngi ngan let dalade syakaway na kita ki jaka ki bajenjar ban poi somat kumbaki ong nga habyat kumbaar kentay ban poi syak ta kasnong mau Kiruang mau Kerwang di ngin play ya kaway ka sub center hang the but I honorable MLA rengkat but I DMHO but I staff I jungi given led naki niki administrative quarters baro ngakwa pa hi namar bang ngakwa patip ki egi pagbriu siya kato pathan ki shem ban ngasno ba kani kandai ka sinjam ka baningkong ka ba nga kum kata ka menteri jo kani ka sarkar ka balajit ka upat ba banlet ban ya sad na ka upat ba but namar ba kidon kini ki difficulties ngin hap manta ban perkhat kumno ban penpoy ya ka kwat ka pya syak itu kita ki berjenjar ban boy dekat kali ngila perkhat ban introduce ya ka drone technology ban ra ya ki dawai syak ni sub centers ki ba jenjar ban ra ka men ngila dep ong ba ngin train ya ki nong pen kha khon kita ki dai ki khot agri India baro ban pet ba kini ki dai ru ki yo ya kata ka assistance kumbashi hajar teka man ba ki ban lam ye kini ki ki ba armen ha kini ki centers ki bedon ha ki jaka ni train ki dais in I incentive ki dais ni dot kam ye ki train lam jong ki ashas namar ba ha ka report ba I DMHO ka Southwest Khasi Hills district ka don kata ka challenge ka bakraw ha ka ba pun ki khlung kimlet man shim ye ki tika hapo kasi hajar sgi jong ka im ka jong ki but kini kitika kide kilan penyada tinga kemen sibun bangayo banyesong banyakhana bagi KSU ru hagani kapon kita ki pressure groups kita ki kti kadiang ki kemon jong ka imlang ka salang kini ki sipai jong ka KSU ni kwa ya pi banyaram ya ka health system jogi bangkiu iran one om tang ban kren siapang ki jinduna re one man partner banyak betin ketilang ban i ka sarkar ni don kam ban kren siapang ki high risk pregnancies kita ki kiba ki don kita ki jing jong ka jing im ka jong ki por ba ki khakon kani ka hospital bantang happen state wood ya ka blood bank unit ka jong ki ka blood bank unit na ka innovative practice jong kani ka jingyan yalang chakmat dai jong MS jong kani ka hospital ilala ban lam ya kata ka blood bank unit bat lasang ban petri kam ya ka reidon kam ban ai pisa susu namar la da pikran sepang ban operationalize kini ki operation theaters ki bolong exceptional ha kani hospital ngakan mau ngadang lek support nong stone ban kitnum mara gitu ki machines syaka ni jaka nreng na mentakas ngi ngalawan syaka ni jaka ngayu i bala pendon kambhai gitu ki machines ki balek se namar pampatla ban operationalize ke MCH tai ngatarai ke jingwan lam ye gitu ki equipment seni kalong ke bonus ya kani ke hospital ke bonus ye kini ki nong sok nong jong kani ketan kemen sibon bahapreng kami ke bakrian
kami kasngi bakriat kasngi ke baslap ngayu I ya kani ke Ray of Hope ke Jingsha jong kani ke hospital bat nakit bok ti yang ya ki nong shok snong jong ke Southwest Khasi Hills yatrai ringkat bat ke sorkar habadon kijing wan banginya kana banginya keren dilong ke sorkar ke baslap sorkar ke badon ke komitmen katakan montres ngobalang ban ngitre shitom ngidon hangni rungkat I deputy DHS idon I DHS lu I bawan lang pat ni wan dakan ni kejingtmu ban penkiu ban pemha ban moromot ban nganganget ba ke Southwest Khasi Hills kan yok jing bentoy shibun ni hapan kami no ya kijimpang taki non communicable disease kamon kita kijimpang di bolong kidaw ba jong kejingdu jong imensil aka im lang sa lang ka high blood pressure ka jingpang shini ka cancer ka tuberculosis kini parok ngidi banya deal ngidi banya pet ngidi banya kren ngidi banya kana ngidi banya penskem bat nakaliang jong sorkar MDA tu ha kajing yalam jong Conrad Sangma ubade Chief Minister jong kejelar jong ni ngakum ka Health Minister ringkat bat I MLA nin ya trai shitong ban ra ya kajing kiu jong ka god ka kia ha kadikathan Southwest Khasi Hills